Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Khublei shibun ba phi wan peit ïa kane ka film, ka la ïathuh ïa ka kyrteng jong phi, ba kaei ka kyrteng jong phi, kumno phi poi ban peit ïa kane ka film. Phi, kyrteng jong nga Bah Wailadmiki Nongtdu. Nga shong nga sah hangne hapoh Nartiang, West Jaintia Hills District. Phi la ïathuh kaei kaba phi shem, kaei phi ïa kane ka film, film jong ka. Ïano ka khasiat ka kane ka film, phi ïathuh ka khana. Phi, kane ka film Khasi jong ngi ka nyngkong ka siat ïa ngi ki samla kan. Balei ka siat ïa ngi ki samla, ba bun sien ka kmie ka ailad ïa ngi kum ki khun. Lada ka ailad ka jingim jong ngi ka poi sha ka jingjot. Ngi mih na ïing ngi la ïoh pisa ei ei. Te ka mut ynda la poi shabar ki paralok kiba bun, pyrthei kaba sniew. Lyngba une u paralok ngan sa jot. Ka mut kata katba lah kawei ka message kaba nga kwah ban kren ïa phi hangne film dei. Ka kdew shai ïa ngi ba kumno ngin kiar na ki paralok ba sniew bad ngin kiar na ki samla ban ïalang samla ka rta kaba dang khynnah. Ka rta ïalang samla 28 shajrong ki shynrang. Kata ka dei kaba nga ïohi kan. Ngan shu kren ïa phi ban pynduh jait ïa kane ka jingdih, ka dei ka jingïarap na lade ïa lade. Ba u briew mynta kin ym lah shuh ban ong ba ngam lah ban ïoh. Namar shisien ba ki lah kyrngi ha ka kam, ki kam kiba sniew, ka mut kin ym lah shuh ban ïeh. Hynrei kaei kaba donkam eh hangta ka mut kin phai khmat sha U Blei kan. Mynta ka mut buh ïa U Blei ha khmat bad buh ïa ki jingduwai, hangta ngin sa lah lut ban ïeh ïa kiei kiei baroh. Tang kata ïa. Ki film Khasi jong ngi mynta ki la nang kiew na ka por sha ka por. Kumba ki khynnah hi, kumba ong dang sdang ki dang rit, dang heh, dang heh, dang heh phi. Te ka film ruh mynta dang slem dang kiew ki film Khasi jong ngi, la long kum ki film Bollywood ei ei mynta, la biang ki lut ki tiar ki tar. Pyrthei media, pyrthei stad mynta. Hynrei kaba nga kyntu ïa ki Khasi, ki nongshong shnong jong ka jylla jong ngi, ba sngewbha ban ïa kyrshan lem ïa ki nongshna film ki jong ngi, ba kin nang poi shuh shuh shakhmat. Bad kumjuh ïa ka government, nga kwah ban kyntu ruh, kata government ym long.